The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor. Bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak sau pun rewlak. Just wow. Kikun ki hajar ka himal langren kila penpau baga jingwan tur biang jongki shaka office trekam ka Khasi Hills Autonomous District Council KHDC haka khat kendai tregunai lar arja arpun riu ka dei halor ka kenrum kenram bat ka huri hura ka belami haka dorbar pajba ka belalong haka nyau tregunai lar arja arpun riu haplang dilon haka jingwan tur pajba sha council ningkong amsham la sha yaki bandrung sha plau watla ka executive committee kala khot yakran shipongot kinoilam na ka kenhun ki khun ki hajar ka himal langren ki persya ika jingthung biang yau pa em nang te sing em yong kumus em ka hima kam hadin ka executive committee kala sha pat yaki bandrung sha plau bat ka jing ekran kala ya chakmat ha ka ba na ka liang ka executive committee labi khmat do ba powel soklat executive member beri pe yakatanat lan uba isen ai hing executive member beri pe yakatanat water resources lambat ki officer laong bagi khun ki hajar ki persya yo pa em nang tei kila kedau ya ki daw bakim kwa shui u ban long iem ka himal langren bat ai por ship na ya ka executive committee ban pendap ya ka jingyet benya bat weng yo teus iem habakran sikilat pathai khubor din ngejing alang uba watlat kerpang lingdo langren habak do halor ka huri hura ka dorbar pajba ulaong bakaru kompanya ya kate ka dorbar ha ka nyau tarik unai lar araja apun rio do pa em nang tei ka long ka bakim la ban priang nomor ulas dang ya kejing alang haswa kapor balabu ulaong ru bagajing penbet ya ki volunteer ha kate ka jaka lapan ya ki epic jong ki brio ki bawan ya shembenta ka ba omdan jinga dei bat ki dustur bat karu kom trekam jong ka himal langren ulang ru baka wei ka pen bitar bahaya ki khun ki hajar ka hima ka dei ka jing penbet ba ka jing nujor hapadang gi bakersan bat gi bapersa da ka pendon kam ya ki kentien liang kersan bat liang persa ulapen pau bakum kini ki kentien kila ban wan ra jing pher bat jing kanat hapadang gi pajba namar ha ka jing long tanrai jong ka hima langren ka jing pen sngo ka de ban long ka bay ringkat lam da pen ya pher ya kamat ka jura ka bangi jibat sekau na ka por khane po council kumta da ka jing tmu ka bahok ka bakuj bat ka basida Yala shim ka sinjam akum ukun wajar jok mahi jong ka himalangrin hi baro yala ka dorbar bani pru jemut ya kata kamat tek ai ka bangila pada ka dorbar hima ka balong ka nyo tari ki kolong kumni bakat kum ka jingle ba ka jinglap kolong kumni ba unong te sing jong kum musim lapan penapat ba ha ka ar tarik jok benai Julai bakan don ka dorbar hima ha ka nyo tarik bat baya ka dorbar in sedang ha ka kawai shitang menstep te na ka leng ki jong ki kun ki ajar jok ka himalangrin baro ti ala ka dorbar berkeba pela berkeba lengo berkeba sungai bianyu kumju ila paya ketika dorbar wasdang no naduk ka kadoi tam ipoi ha ka dorbar kadoi ka minit ka dorbar kala adep sedang pala adep kernu dak wi urang ba kamut ba ka dorbar kala adep sedang haswa ka por jeung ka kadoi steng kata kalong ka jinglap ka ba kalong ba kani ka jingle ka jeung kalong ba tang ba taman bantang ba kini ki bawan ka dorbar kimlap su ka por pansap ka dorja ka dorbar ka jeung usudang no haswa jeung ka por kani ka de ka jingle bomhok alam nong mo klaim ki agenda klaim ki AKA acutang dorbar klaim apsi ka por kemut ba ipai ba kimi acu ban sengap ya ki agenda ba dia ki kam ki ba de ban ka dorbar kata ka de ka bangila ka dorbar ka ba mi lamba kanyo tarik te de lamba ka daw jong ka jing mi ki daw ka kanyo tarik ka palong bengi sa chitin banginawan sipo ka konsil kai par ka daw ka bangila ka dorbar ka long ba ka daw ka ba ka bangila ka long ba nakaleng jo no tai sing simyong la penapahara laki volunteer kan thai pantalasi ya ka surok rajin ba kata ka jim pendapat ba ka ong ba baro ki long kemi po ki ma kila penwan dorbar ngatip syai ba shifau sya ki long kemi kenwan ka dorbar kambun sya ki volunteer tai hari namar ba ka jim pendapat kam ong ba kenwan ki long kemi kumta ki long kemi jong ka hima kemle ka dorbar hari ka basngo phalapar kalau mangilap ba ki long kemi ki don penap pahara ab volunteer ya ki senrang ki ya ki durang ba jong ka hima bawan ka dorbar da ka batalasi da ka ba ongru se ki epic hakan notice jim pendapat kam ong ba wan ra epic berkerkum ka an ka rules ka ak jong ka himalangrin kelam ong ba ibawan ci ka dorbar endra da ki epic rajin ba ong ba ibawan ci ka dorbar endra da ki epic ipai ba nani ki kun ke ja ki atip bandra ki epic henry ba kata ka jimpan bana berka an lu kumju kamsha kelam ra epic hana ki pan epic ai epic samadung dorbar kata ka dai ka daw ka baar ka balap ka bangilap ba unang ti ulapan ken ya ka riti penet dorbar jong ka hima ta ka mauhi apo ka hima kelam don epic sim mau upat upapan epic ya ki kentai kata kedai daw ka baar ka daw ka balai ka bangilap ka longbang ulawan ra da ki da ki security private jongo ban pahara ban pej perman ya ka dorbar lawan ra alung lawan ra langru da ki police personal napo mau kerwan ban pahara
baru dah ka pendon kam baklai ka ya ka kenten kileng persya paling kersan ken mau ha ka hima ka jongi apo ka history ka hima ka jongi abawan ha ka dorbar om don leng persya om don leng kersan baro udai ukun wajar jong ka hima abawan ha ka dorbar uwan si bentah ha ka dorbar kum ukun wajar jong ka hima om kum kileng persya leng kersan tengi perem jur ek ka kenten ka mai pendon kam bala singala om baleng makan ka kenten ka mai pendon kam kawan rak ka jing kelumar kawan rak ka jing kruj kawan rak ka jing kencot apo kahima ka jongi apo kedai ka dorbar ka jongi ka bangile aka nyo tarik kata kedai ka poin ka bang pandam ka kapor ka mamenta bar ka basaw e kolong ba apa nya ka dorbar hima da uriu simet da uriu pa apo ka history ka jongi kertum ka aks kertum ka rules si kolong ba ibala ba nya ka dorbar hima ibala man khot ka dorbar hima kare lengba usim ra usim mla ba nya ka dorbar lala banle da deputy sim lani imitri kileng do kataru da ka jing menjur da ka dorbar da ka resolution jang ka dorbar omla man syutam narut nakir wan hangne panu chaman yu kata ka bangilap kalong ba ka jingle ka jung bantung chaman yo ba Christopher Hasha uri pa ba Christopher Hiji da uri Christopher Hiji na pandilon uri pa ba kalong ka jipan ken ya ka reti dustur ya ka rekom trikam ka reti panya trikam ka reti panya dorbar jong ka himalangrin kata ka dai ka bangi ngi persgo mata po council bar ka ba sngo phla shishu kalong ba ha ka dai ka dorbar na kaleng jong ote sing simyong ul kan shai ba abang iwan ha ka dorbar pa ba baro ukun wajar jong ka himalangrin kunyo e ka banta pan simenta ha ka dorbar ka jingmun ka jong pa ba ban le ka dorbar hi kalong ba in pan ji pan shai ha ba dai ba kata ka management bud ka ba uong bangin pan shai ka dorbar ile ja ka dorbar ban pan ji pan shai kata ni doni ki records ki ban narus dang dorbar haru ku dorbar itip shai ban nakaleng ka jong uklam ailat dangi bukan dorbar rangi sngap ha ki pes ki media ka bangila pa pon dong san hima adon ka statement ka ba uong ba kadau ba mi ka jing kelomar pandilon ka dahi halor ka jing pomsya ka jing ubakan dorbar da ki kun ke jar jong ka himalangrin harin ba mi ka jing kelomar mau bar ki menteri ki jong na ukun thoi ki ba ukun thoi ki kun ke jar jong ka hima ula de ban le ranya la de ba kumlo ka dos em ukun thoi ki ba haba mau de no khot ka dorbar mau de no penlong ka dorbar mau hi no pen kelomar ka dorbar ukun pan ki ba ada mau elat ki ba ki ki kun ke jar jong ka hima ban ken pan simanta pan bu dan pan panji pan syai ha ketika dorbar kami ketika jung kelumar teh lo kita gimanta giwan mentah po council nomor bakal council ka pta ngi ban le dorbar ban pendek na kaleng ka jung ki kun ka jan jukai malangrin ngisngap ya kata ngilet hang te pandilon pan panji pan syai ka dorbar bangin ong bangim dai pan wan hang ne po council ngin pen kut e ka kamat hang te pandilon nomor bakal hing ka jongi ka de pandilon lang le ka dorbar na kaleng jo unong te sing semyong uang penban bakini ka de kiling persya harai katkum ka rules jong kahima om don le persya apo hima bawan si dorbar kidai be ki kun ke jar jong kahima iba ko ban si mentah ka dorbar hima te halo kata ki daw ka jingle ka jong u kami ka jong kelomar orang pandem e ka be kamar ka ule kelomar u file dak e jahar persya ki ar pemut ki kun ke jar jong kahima ba 4 juje ko nyapo ke malangrin 4 juje ko tani ka kasin ka ban kong ka bangilap apo ka studi ka jongi ba dau kri no sensara ya kahima umla man pandai ka dorbar hima ela de kibru ba dapan nabar pan kontrol ka dorbar hima mentapan mu file dak FR kun ke jar ka hima harai ka kabar ka basai kalong ba pila ban penting pila ban penting jangi harai ngim nom ken randin de lele do nginom ken randin ne kene ka jingele ka jungi ngine kun tatadu penginjo aku jibab ukun wajar jong ka hima larin hadu mentahi umpala ban beng u balong ku muslim jong ka hima kata kale ka kro ka basai sya usim dong te sing yong berkumjur syaka konsil menta ka kenti ka jingwan ka jing hangni kalong ba ibu e kene ka jing ujor akmar ka konsil kila don sibun ki jing ujor ki bangilebu hagi por ki paradap here menta ngi ban beng pat sakawi ka jing ujor parngilebu syaka konsil ba tare ban pandap markloy penkloy ya kene ka jing ujor ka jungi panten besar onang tei baru ban beng no yu kum tim jong kai malarin na ka konsil kamla ngilebu menege ka kapor shibnai hande na kaleng jong ka isi kong ngin saten besar kam klei kene kakam bat ngin tapha ya ka kubor ka jimentim syangi kikun kejar jong kai malangrin te ya menta ngi laikan mene bangin ap ekta ka kubor ka bana kaleng jong ka executive committee ka pha dan ka shimrai habade kene ka jing ujor ka jongi om tanya kene ka jing ujor ka mamenta ada ya borok ka jing ujor ka bangin ada bu akisi kepala dam ada ka konsil kamla bane ai persya yo notice semyong kikun kejar jong kai malangrin kinwan biang hang ne po konsil nyembu e ka por handai ngatip syai bikin sawan biang bat kam jusu kaji pan pat panik kene ka bamenta kene kali ka kruak ka basai saka konsil
pat shau no te sing sim yong Nakaliang kiwe ki noy alam kila penpau baga jing ken jing dia usim nang tay nado mensua ki long ki bombet bomshai kumta kim don ka jing shania hau. Dakat di sengosil hi kap tha i ki khing sosial jo ke hima bagi hima baro ki de bandon lo jong public information officer knang bai kinu ki rider bar ki kam jo ke hima ki kun ki hajar tip te uni u register sim jong ni ya kata kakam u klam thung wat la lo long sim diki bun snam ru kabar kajing khen jing dia ya ke pisa ki pilan jo ke hima ju pen ilut ya ki jing ni pen itang ya ki yo ki hat ki ba long ban list sisin sisnam ka batam nang ta ka balum nang ki bai tawar ka balum nang ki bai pata ka balum nang ki bai renew dukan bat kiwi ju pen i so pat ba jo ka hima le pen pau ha ko budget ka pau sumit sa ka dis council kam tam lele ya kata kapisa kabaka sokar kasiu na kabanta batik surok kata kapisalan compensation ka ba uong baka baha ja pahima ka de 100% kalong kumbah nyo plur tam ya kata kapisa usuong ba la padiang ya kata kapisa la sam sekipat ba la sam seni satai rek sampen i ya ka statement ke basyai uklam pen iru hakabang ayu ba labu ya kata kapisa jo ka hima nang ta hakapor ba bisar kata ka magistrate ba inquiry ya kajing keno kajongi persya yu uklam produce ya ka passport jong ka bang bat ya ka bang statement ka ba rung pisa bat ka badro ya kita ki pisa jo ka hima kedai kita ka ba ngingi sa ha ka umdum nang ta susu poi sa ko ka phang ka ba uong kumba lakren haki media haki negisinya i uong ba ka himalang rin ka don kata ka laus im ka bamut ka dei ka jong ka kus im yong ka badai tang na ka yin ka jong kata ngai tu ipi ba ka long ba bakla sibun lemar ba himalang rin jongi ka laus im jong ka hima kala da pho sai ya kata ka langam tila ba tang li laus im jong ka himalang rin nang tai ri kenti ru kala pau sai kum kata ka sok mleng kadai kari kenti jong kata ka long imli nang ta kata ka no wayau kadai kari kenti jong kata ka lier imyong te ka bamut ba kata ka khendau ka ba ukam no kenti mo haka keteng jong ka miit jong kala long ba bakla namar ba takum kelis khendau jong ka himahi kadai berpengkut haka keteng jong katrai kendau kan bakata bertiga klepau itu kenang ban ya sai balai galong kumta kani ka kendau lalangan tila kani ke jikam nang peti jong galade kesin ke balai kaban kong ya gede kasnam katkan rais pa andru ponyo lakam di kenti daga dau doli sing imli sim joga himalang ren ujidan sing diputi sim joga himalang ren ke bau udai ru parat kenyi jong ba noktai nang ta empat kata ka mahdai ka pan hasya kiwan ban pan ban register property hamar mak nang ni ne desmosil ban yok pom ki ding nakan ni kalau langam tila ber pendetang ni dehang ta ki pai ba ki pat ka poi syadu baka himalang rin hau tau senam don imsu ya ka sencar ka kadar lah hapet hinang ni ne desmosil ya ke jing pen ai ajin ya ke jing ni jo kata kalau langam tila ber pendetang ni la pen ai da ka ustu komiti ya ka senam kat kan rais pa rupopra bat kat hadu bandakut kata kes kedai hakas nem kat kan rais pa nyo po baka ustu komiti jong ka United Kasi Anjan Cihil di Council kata kasnem kala ai karai baka ni kalau langan tila berpentang li kedai kendau jong ka hima kam de kano keti jong nuru bat halor kata kan orim ki pai ba gila bitar usim namar balai ba pendu ya ka hok pajoki kadi Council hakata ka for kampansi kan hap pondok ya ke referendum ban pen i ya upat nong jet sim la kidang sani ni am ya kejeng long sim jong utau sim do hang ta kapor hang ta hakata ka referendum usim do ula du no ya kejeng long sim namar balai pai ba kim kersiansu kedai hang ni ru kunju menta ngi dawa ban nakan ni kejeng bom sai kejong universitas sim ka bakam sultanat ka basuk ka basan
kalak baha baka ustu komiti kat Menteri Kam kumpu long boleh ke ustu komiti hakat nampat kan Pak Nyopo kaba dei ban kondok da kata ka referendum ban pensisa ya kinok tungsim la kidang sania na MU lada uladu ya ke sania uladu ban tungsim bat nila hapan tungsim pemai the way itu jingkam penbitar isu pai ba namar balai bala su penlong nong penti jubuar ya kata ka kendau joge hima halor konong rim pa ha kasnem khat thandai spa prapopra kami it jong u bila pen i ba kiyo nong penti ya kene ka kendau lang ba da jing ristar jong sim kasnem khat thandai spa khat san ni ikun ki hajar ngitip sai ba kata ka de ke dokumen ke besutau namar balai nadu badan kekhanatang jong himalang rin hadu kasnem khat thandai spa prapopra suaban kamri kenti maki laju penyat hi tang daga hima kadai hi kam nong kenti jong ka hima nakta hakapor bo ulong aktif simu niu parat kini jong banok tei sansnem kata na du kasnem kat respa nyu po du kasnem kat respa nyu posan penyat hi kum kamar hima ulai odroru ya kabai kendau tik surok jong ka sokar kabai caciliang jong ka renikor hakasnem kat respa nyu posau la droru hak keteng jong ka hima tenrei ke basosi bah kata kasnem kata spa rapo pra lapan mi dia kata ka dokumen ke boong bagade tang kanu kenti joki siin de yang ta bagado barhima ka saya lek persya kadawa ban wangno ya kata ka register kendau go joki lenbana kakut kat hadu kabakut ujot sindang ni na diskonsil hakasnem kat kendai spa kendai popra la ai ka rai bagani kedege kendau joki hima hadian kata la apil syahikut kahikut pada kapan pai biang sendiri sedus konsil ba ha abspat ya kata ka dulir la kalong ke besisa ni em dai ha kata ka senam arajar ka bangah hingga long kum aktif im jaka hima ni lapan im biang ya kata ka kis kat bakan ya ka kis kanak sakut subok ba ka senam kat ha ka senam arajar spo une uban tei ukun jong ka kemi ba kamri kenti la yo long aktif im day hang ta ba ulala ban penpungu yaki bakrau yaki bateri jong kahima bat ban penkut no i kata kakis halor kanong rim ban pelong no ketilang jong ka kemi jong u bat jong kahima bat kisapop ya kata ka management but komiti ban penprekam da kata da isu da ka ustik da ban jong kahima tenre ngimla ban pediang ya kata nadu nakta la yat kakis tersiter mentah kakis bangimla ban pediang ya kan gejung pelong nong kenti jong u kadang sakut ha takut jong ujot jong ka district council Janti Hill district council namar banangi kinong bicara ni la don tilut kim don leti su ban bicar de helor katakan orim satas farsya juai te kajing kerpat ke jongi kalong ba knang bangin lat naga kerum knang bangin songsop ukun hajar ka ustu komiti jong ka diskonsil ke bangta ngobaha bahkan kondok da kata ka referendum ban tes ya kajing syania jong kun 2000 ki badai kinong tungsim la kita syania ni MU lada ka majority kadang don hu ngingin hakuk ngu hiu hukum usim berada ka majority keladu ni la de banyo da koi pat ka election sim tika song pai ba ana kata ka de kum ka keriti gedustur jong ka himalang rin ke jongi pat ka anru kalong puntah Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya